ngay ngồi yêu play sen cái por cái bằng nhọ bằng nhẹ kren bát phi lang bạc cái tin cái jong play cái tin cái jong play cái ai bor ngi cái tin cái jong play cái persu thu yang ngi cái tin cái jong play cái ai ngi cái jingim và đây ta cái tin cái jong play cái persu thu yang ngi ya cái pop bằng qua bên ông ngi phi cái pop cái đơn cái bor pila bên ông pastor cái pop cái đơn cái bor phi tiếp nem cái pop cái đơn cái bor lada phi đơn ha cái pop cái đơn cái bor kabor ban layu kam dei kabor ban pinbha kam dei kabor ban kerkhu han rei kadon kabor ban pinjot yau tau briu kaktin jumlei ki thu ingi namar ka pop wadam bat kaim kilele pop you play but namar ka pop da ka yap ki yap shisha tam ba ki yap shisha kaktin jumlei ki thu ingi ba ka ban ning kong ingi ka long ban namar ka ta ka pop kawan ka jing pendekut ha ka jing dei ha pedeng ubriu padu play kapop kapendekut ya kajing adai hapdeng ubriu badu blay bat namar kani kajing pendekut ka babel ki thu ingi la da ubriu ukren kat bukren uyam kat buyam ukerpat kat bau kerpat ublay o ngam yo snow ya kajing duai jong bapop kikti jonga kila lengkot no bagi skor jonga kikia utrai ban sengap ban syak skor ya kajing yam jong unong pop ubampat kala ka bamut kadai tang ha ka bau breu ukala ka bamut bau tau nong pop ong trai ngawan ban ngapla ba ngalong nong pop ngawan ban kala ka mut kadai tang hang ta ka bau blay usngau ya ka jing duai jong nong pop namar sa unong pop namar nang ta kadai ka jing sedang ka jing yat lenti ka jong u syak hok ka jong blay la da ubo pop i upan ni ki le ukerpat ki blay ong ami usngau namar ka pop ka don ka bor ban penyaklat ha pedeng ubriu padu play lada fidang im ha ka pop lesi fidan ha ka jing piam pileniar show play ban pan ya ka jing pelat lada fidang im ha ka pop ken mau bau play usngoi fi unom sngau utrai kwa ba fi fin kala ba mot chwa palada filaya kala lada kata ka jing mot ka jong fi kala piwan da ka donut ka ba penret piwan da ka donut ka ba nget da ka donut ka ba pendam khmat jong play Blay wong ngan sengap ban ngan syak skor ya fi bat nga ngan jubab ya kata ka jing duai ka jong fi kadon ka bor ka pop ban penyaklat ka bor ka pop ban wan ra ka jing yap ban wan ra ka jing tim ban wan ra ka jing bishar ban wan ra ka jing penram ta dehing ta lada mapi kum ki kmi ki kpa lada fim pat pai shu trai ken mau ba ka pop kan wan ra ru ya ka jing ban khia ka jing im ka jong fi lada phim kala ki khon ke jong fi ken long ka burden ya fi lada phim pat kala ka yeng ke jong fi hi kan poi sha ka jing jot ta ding ta ha ka pop kam ju don kano ka jing kerkhu ka bible ge thu yengi ba ki israel ha ba ki le ben yele thma ba ke jericho kila job de ka basuk but kila i ba de blay be yele eki ba blay ai ke jing job yeki haga sengi ke ba nyau ke ya snot nyau sen bat kilai perta kilai put ya kata ketoroi ki kenro kila tua oh kiong ada pleng kasuk ha pleng ban yo ya ka jingjob ba de hengta anda ba ki kilai yale ya kata ka shnong ai bat hadin bo joshua la pha i kata kinong sentiat kiong la da pipa joshua tang arajar la hajar ka shnong ai ka barit ngin job da ka basuk i ka thma henre anda ba ki kilai le thma kam shim la long kumta ki israel kisah peniap penban. Ka Bible ki thu ingi la fi puli Joshua ka lunong ba nyau. Ka dekat ka basau ka ong kumta kila lek kiu syata nau tau pat ba kumba lai hajar beriu bat kila pet yap akmat kita ki beriu jong ka ai. Di kita ki beriu jong ka ai kila peniap naki kumba lai pohon riungut ki beriu bat labe yaki na khamat ka kedop hadu shebabim. Bat kila peniap yaki hakiriat tiga donut tau pat ba kala bat kila long kum ka oh, lai hajar ngot kilai. Kisah peniap lai pun rio hajar, syak be penban. Kihap bani heriap. Kisah peniap, hagi tiki lum, hagi tiki riat, ong keking ke jong belai. Bat kila syap ting haduk kata-kata. Kajing keli kalong balai. Kat ya ke Jericho, nan kam menlek thma, ki job ya ke thma. Balai ya ke ai. Berkisah, be thong. Kisah penlek ran, kisah peniap. Kadau kalong, bakadan ke pop. Kajong way na kita bau tau de akan. Namar kapop kajong akan. Kipat ba kisyak peniap. Kipat ba
ki haban mat ya gani ke jingle ran namar bakadon ka pop hapdeng utau pat ba barga kwa abnong ifi ka pop kawan ra ya ke jingle ran ka pop kawan ra ya ke jingyap ka pop kawan ra ya ke jing sosi tadehing ta namar ka pop ka jong akan ki Israel ki haban syarem hatu kadon em ka pop ka ying ke jong fi kum ki kmi ki pa lada pi pidang bat ya ka pop lada pidang buri ya ka pop pidang ri ya ka pop mano baniap kinde ki khon ki jong fi mano baniap ka pateng ke jong fi kan yap tadehing ta kumbau akan ula buri ya ka pop ke jong u ki Israel ki haban syarem badehing ta lada fi pidang buri ya ka pop ke jong fi kan mau ya kan ni bagajing syarem kadon hakmat jong fi tadehing ta lada pidang im ka pop lada pidang buri ya ka pop pidang penlang ya kata ka pop kala ka bemut no namar ka por kadang biang ya pi yo ba ka jing im ka jong pi kan long ka jing im ka ba sat ka ba kordit ka jing im ka ba sertok ka babel ke tho yangi la fi puli ya ka tin ka jong blai ka e ba ka pop ka le ni puli na ka shiti shakin nong rom ka lo nong ka basan ka de khat ka ba khat pra ka ong gup ni kumta kat kumba da ka wei ka jingrengkang kata ka jingkut bishar kalawan hahap haki benriu baro ya ka ban penrem kumta ru da ka wei ka jingle hok kata ka jinga ei kala ja haki benriu baro syaka jingpen kesan bat syaka te ka jingim ya baro ka bible ka ong namar ka jingrengkang jong wei briu tang da kata ka jingrengkang ki benriu baro ki poi syaka te ka jingpen rem namar ka pop ka jong adam kawan ra ka jing tim yu khun menriu baga khtin ka jong blai ka ong rukum ni lagi puli ka siti benang kong sikinong koren ka nong ka bakhat ar ka dekhot ka ba arpun riu ka ong ti kum ta lada ka wei ka dekhot ka shitom kita ki dekhot baro ki ya shitom lem ada ka wei ka dekhot ka shitom baro kita ki dekhot ki shitom lem lada ka wei ka dekhot ka met ka jong fi ka pang ka met baro ka wei ka pang kamut lada ka dan ka pop ha ka ying ka jong fi kita ki dekhot jong ka yeng ka jong fir ya panglang kamut ki mat lang ya kata ka jingtem ken ya mat lang ken ya kata ka jingyap ya ka jing kordit tadeng ta kum ki kme ki kpa philong thik kum utharnia lada utharnia ubet ki ksai ki bet lada utharnia uken riang ki ksai kin kriang talada pi bet haltrai ki khon jo fi kin bet lada ma pi pm ha ka hok ka jong blai ki khon kin long ki bareu blai ki khon kin long ka jingkar khu ya fi bon nagini ki ski ki kme ki pa ki yam ki linear namar balai ba ki khon ki ai problem pala ki ha ka jaka ba ki khon kan long ka blessing ya ki ban ki long ka burden ya ki kim nang penyo thia kim nang penyo dem ya ki kme ki pa ki ai jin jar ka daw ka long ba bon sin ga Shillong tang ha ka niam ngi khlem kala ka bamut ngi khlem pa sha khlem IT shi chai la de ngi khlem pa ni man sim ba khoi ngi khlem long serious ba do blai ba ka perthai ru biang bet ba blai ru biang bet ya khlek lang ya penlang lang ya ka jong blai ba ka jong perthai ya ka jong ka pop ba deng ta ka jinjar ka jing em ba ngai bu tran ka khui fi ka ni ka sngi ka ba menta phai no shau trai namar ka pop ka jong akan kawan ra ya ka jing penrem ya ka jing yap ya ka jing sha le ran phai shau trai pi ki kme ki pa nam ta ki khon ba ki nong sun shar jong ka ri ru phai shau trai ngi dawai nam ta jong fi hoi la da ukpa UM tanglang lada ukpa UM haga jingdi bu ai lene ubu ai bagane ka perthai ki khon ki judwai namanta ukpa lene nta ka kme ngiru kum ki khon ngi dwai nagamenta ki nong sanshar ke jongi baganam dan ka jingbu ai perthai haki ngi dwai nagamenta jongfi bo traun ai fi ke jinglong reu blai u traun ai fi ka ta ke jing shaman sem ka batmai bo traun ai happy ya ka ta ke jing shapting blai ba ngai habakum ki nong yalam ki bet kari kan yo ya ka jing karkhu ngi ngai bo traun karkhu ya fi ka ni ka sngi ka bamanta nga kren da man sim ka jing snokhia nga kren da man sim jong ka jing it nga dwai na ka manta jong fi ki nong sharai ki nong yalam jong ka ni ka jela ka jongi nga dwai nam ta jong fi ba nga dwai nam ta fi ki kme ki paro ba pin pai shau trai kat ba ka por ka dang biang ngi dwai ka ni ka sngi ka bamanta da don na preng jong fi ki ba pang bi shitom bo i ka khti ka ta ka jaka ka bi shitom u try un pen khia fi ngi dwai
try ni ka por ngawan khmat jong ne haga gertengu jisu jing pang jing stam jing kordet barok kin ria bangada nget haga gertengu jisu nga kren ya jing lai loit na ki bor sot ki bor khrei ki bor baman ki bate ki bakom ngad wai go try nam ta ki kpa gi jongi ki kpa gi belong go try ki ta kinong sharai kinong yalam kinong sunshar gi jongi ngad dwai go try oi la da don na pring jongi ki ber shate shakom haga bor ga jing pen bu at jong ni ka perthei try nga kren ya jing pelhat go try kin wan sha jing real blai kin wan sha jing shifting blai kin wan ko kena sha jing kala ka bamot ka bashisha try oi namar ka pop jong nong sunshar kawan ra ga jing tim ya ka ri bat nga da nget ko kan ra try ka nom long kum tai ka ri ga jongi nga dwai nga ker khu go try kin nong sunshar ga jongi ba kum ki kpa kin long go try ki bala khia ha ga men sim kin long ki ba khia ga jing mot kin long ki ba khia ko kan ra try ha ga ji day ka jong ki bat ma blai hallelujah nga dwai mta ki kimi ki kpa la da ki dang em ha ka pop ki la da ki dang em ko try hallelujah ha ga jing skop ha jong ni ka perthei try nga kren ki ka jing pen khia ha ki go try ba ma ki khia ka yin kan khia ki khon kin khia ha baro ki benta kin khia namar ka pop kawan ra e ka jing yap ka pop kawan ra e ka jing tem ka pop kawan ra ken ya jing le ran bat kawan ra ken ya ka jing sharem bang ada nget te try no ni ka sngi ma thau thmai ni ki khon ge jang me ngada hukum ya ka ta ka bor jing dom ka bate ka da lat no ba ngada kren ya ka jing trai ka jomen sim ba khoi haga GM ka jong pi iwe u try u pi hallelujah try bi nga try me na mar me long play u ba pen emi ke men sim ba nga nget te try me pen emi ni ki khon ge jong me da ka jing ta ga jong u men sim ba khoi da ka jing tray ge jong me able hallelujah nga kren ge jing pen khia ba ga da nga kren ge jing pen khia what haga ba ga men sim haga kertengu Jesus amen but amen u try ker khu fi try un ai bor fi utrai un pen sle efi do men sim ba khoi na mar ba utrai pen sle fin light nagane ka bor jong ka pop utrai un ai fi ge jing lai loi utrai ker khoi fi kublai shibon amen amen amen